Or ngawan khamat jong fi da ga sokya ga bakrao ga no ga mensim ga jonga namal karib ga je bariu ga jongi ngiron kam palat yang jen wai ga jong fi bau blade or mar jo phla yangi mar kom bangi long hai ri sngi ngi i ngi kendu ngi syam sibun ki jing kenjo ki jing ke bakrao ba wan but hakiliang baro laban ong wagliang ga bagi dei haga lain hima simaru ngi i hang tu ko jing e ko bakrao no magal kamban de wai bakin mi ki breu ki ba shapting yo blay kin mi no elang balong ko Moses balong ko Joshua plan ka jing start ni champang ka banau blay ngiron kam ki breu ba mi khmat ko no elam haga ri bre jongi no ka mensim khpa ang ka mensim ba so long ba tang makihi ne tang ka constituency jongki ne tang ka district ka jongki ne tang ka kan hun jaj ke bakiwan nano ka jaka jongker gi jongi ine kin so bangi long sipara kom ki breu bala ang ukhandriam upanar ubhai war uri upai khase baya naga ban mi kini gi breu naga jinglong khpa ke bai i jingai ki politician ine ki statesman ki politician ki i tang ke e bagila ban le menta begin job part election ga ban sawan ki statesman per ki i mek e bagen kiwa ka bor en regi parkhat ya kala wai jai beriu bak paneng marawan ba ka jai berjungi kan roy kan pa kan man ba te mentai ran ongkom pastor ko pikiran ni kita ngi pastor ngilom tegi nong up dan ni kita ki prophet ke ban pej ya kan jai beriu ko por jong ka testament ka barim khamta mengi prophet ka Israel di meki ke bakrolanti di meki ke maidanti di meki ke bakran house em patsha ke bakran no sensar khadar bakila baklak lanti ba ong kila baklak ben paju blake bangi bagi breu ha gari Israel ki i ni ki breu ba mi ki prophet but dan ki bam sutanat ini prophet kimi dan ki ba sutanat kimi ini prophet dan ki em ba prang ini prophet dan ki em ba prang ini prophet hendai ki prophet ki kren bet ya ke badai banyalam ni ka riji bare Israel sya ka ka shapting you play bagen aging khu jong play te mentaru ha ri jongi iron kam bagen mi khamat ku jong play ban kedogilti badong pechane ma fi ki belam ha ga liang jinglong ke jingman roy jing pa jibro jongi ba pen shem khya ye kane ke benta banikong what show you play what shall you play ke jing start jong play but it yadi pura show play karo jing bamla jing de ko ha jing chakri jong piru pena pan ke boro play on ai ke ta bor ke jing start champang pela ban ya chkhman ban yarab ya kaibre ban le nam ta jing roy jing man pha jing ke badai hani ke poru ba ubleu thala thalanti bang dekat pat fi ki MLA fi MDC ki ba yasone khobor ba dan fi ese ki parlok ki number ki WhatsApp jang ki MLA MDC ki dan elam sang bhalang rupen pha ne ga message ki ban paso ki ban kam ban kong kum ba dang kir kle ba ri ba ne hen pha ni ko ne shu blai ai ni le jong ji shu blai ublen pun thamai un thau thamai fi ba ji start fi bakaning igi jinge ke wana ngri jemre jongi menta la kalong no nukang pang coronavirus ne la gelong kini gi benta baki bre kimbyang ju kamai gaji la do sibon gi kai kita gi khna bagi police school ru ke bala he sa bojo ke benta ke ne ban join gi class ni gi singi reno khna nangret ke le komno dan ki kam gi jam ru kami aju kam gi jam reno tri taru mlong ban tri taru khamnang ban sabar but banyak rung yami yang asam sebagai asam but ha dong nasional atau but banyak jen kam ka ladang jiharat babon jen kam mengin dua jor bau blekeng on juga kerpang ye baru jongi ban yi bami khmat ke noilam kan ki ba ningkong ke ba shapting you blay ka ba ar ke long ki brief idea de chau try but ka ba lai ke long ki brief ba duai pe long ki khpa ka ji penriu ban mi ki keme ke long long te jem rio ban mi ki breu ki bom das snow party kata-kata labanong ka jiru party kan dan bet party uta porita ngri na ta kan dan bet hindai ki ban numso party kata-kata haban ki issue je ben rio balai nam ta ka jing roy jing man pha ka je breu jongi long ba je breu ni ka ba te breu te blai hindai menta e ba gam long shu gom ta dar ki ba ong ba selong kita ki nau tong
negi nong thọ ding ne kom kita jadi ong ki ba pendu mensim ki brio ba kalawe jongi ko ji brio kasapoi hadu tau put deng ong ifi ai ngin duwai kom kata kanum jari jungi ai ngin duwai ba kom ji bring nang roi na man ba ai ngin duwai ba nang long ki brio shisha ki ba im ki jim ka ba ngila bandui kentang yala ka jong ka mensim ka jim ka jongi hakaliang galai ka wan ka bam ka di ban so thu ba ngin long ti brio blang ji kle ho ya ka yang ka sam de ban ket kle pi belong kapa ke kle ka jong ka yang sam pi belong kami kapa ke kle jong ka yang sam taru da trai sitam kero jim na se kan laj krang bi khod gen pech pi ken iba pilong ubreu ka breu ke basap te yu blai ken bol unti jofi pilaya ka den ka por phasi utrai pen be pi ke yang sam pi kan be pilang kum ka yin jong Joshua long mangai jong mangai jong Joshua mangai jong nyin cha kri yu utrai If it's a crew tribe, Jesus Christ, unai ka bor ifi, kerku ifi, hoi pilaban cibur kijing ai nega por, nasi kijing bam chai kamet yang piru, unai ngan duai nega por, ulai pen kia ifi, hakadong blay pa blay ko blay mesem dong try Jesus Christ, briang jimur kia jong Jesus Christ, pen mat pen kia, jing kerku jo, hakaliang ka jing ko jigar gamet, hello jing ko kia kerang jadi sing sistem aro jing kia kabawan no break dari jingkya kabalong tang divine health kabawan no break nang Muslim nang yeroi nang manba hani ka pertai nama latho hasi belajong Yones dan tang silenong to ka lenong berikor kharbaar break ka ban kerku bangin royen banba dengan duai nang pot break nang kerku ipi punya ikran bermen sem bat kamtam balong ki break setting break nadu kira dalam hakalang sanya masima MLC MP Lok Sabha, Raja Sabha, hadu kino ilam sambalang, papilong kibring setting utrai, ulang kerhui fi. Ini sekido part ane channel, ba utrai kerhui fi. Simone, ani pasal nai, ngai je fi, ngaduai bajang fi, ngaduai siapa yang kerhui fi ane poro, Jesus Christ. Amen.